Ulay pi iway pa iway, ngayon subhay pi siya kanika Early Church Fathers Series. Ngayon subhay pi siya kanika Amen Faithful and True Channel. But sisin si tayo nga wanra siya pi ya kijing to siya pang kita kibangi ong kasiru ki kpa jong kabalang. Early Church Fathers. Di siya bangan siya kamat kila don katok ane tayo ni kiba ngala ai ya kajing pule alor kijing tho jong kineki kepa balang. Untuk kesengi kendiat ngan partai sepang ya kita kibangi kot ki kepa balang. But nga ya tu hakene kedur ya kajing pule ya kajing duryap ya kajing wat benia ya kita ki kepa balang. Ya kene kijing pule kene kijing wat penia ki ong hakapareng ka patrologi. Umba theologi de kijing kre Jepang kumno ublay ulong kumno ublay upenyaj upenman penlong penman pat kumta terter te patrologi de Jepang kine ki kepa jong kepalang. Ka patrologi ka julong kijing atu paitpa ya kijing pule Jepang kajing im, kajing hikai jinget, ane doktrin, buat kajing tok jong ki kepa balang. Kata ketika patrologi. Kepalang kumba ngilanang nadu kepor bangi dang kena. Kadon sau teli kidak. Adu dang kena capang kepalang lahi kaingi pak kadon sau teli kidak. Bolong Katolik, bolong apostolik, bolong kawai kum kita kidak kisin kabalong kabakui di ngi itu ya kabalang hak takadur de kabai hapat kani kidon ru sauteli kidak rakiba la ban itu ya uwe unong tho ba ulong pa jong kabalang kabaningkong udon kajing hikai kababat scam bat kajing bat hok ya kajinget ki ong ka orthodox doctrine kabaar kajing long kuat ya kajing im sanctity of life kabalai kabalong nadu kapor kapaman syua untuk kabalang uri benlong nadu kapor kapaman syua pat kabasau kajing pidiang kajing itu pajba da kabalang approval of the church kajing long nadu kapor paman syua kolong kapasuk bandrai kapatristic age kata kapor jongki kepabalang da kajing yang menjur pajba kakut abaya dei sakit hanya sepngi kakut no da kajing yap jong u Isidor jong ka Seville a usnem ndruspa lai punriu une ude uriu kuit a kasnem ndruspa lai punriu AD anno Domini in the year of the Lord hadin jung ukuris kasnem jung ukuris bat akathan mi ngi pat akabalang mi ngi ong ka kene ka patristik kene ka patrologi kene ka ya kibangi ai ya kene ka kerteng early church fathers ka kudno ha kabalang mi ngi da ka jing yap jong u John Damascene Saint John Damascene house name nyuspa sapu khandai te kene ka ayom ka kut ha sepngi ha kasnem druspa lai punriu da ka jing yap jong u Saint Isidore of Seville pat ha ka balang mi ngi ka yap ka kut da ka jing yap jong u Saint John Damascene ha usnem nyuspa sapu khandai lada ubriu syam la im ha kata kapor kabari ke penta jong ka jaka bar ka jala jong u mun udi ban im ha kato kapor udi ban don ha ka jala la jong om la ban khot ya u kum u kpa jong kabalang kalong kabadai ru ban ken mau hang ni begitu kiba im ha kapor kabadai e bat ke jinga day jong jinga jan bar ki apostol la khot ya ki apostolic fathers. Tikiwi pat lightly ki dak
kim syai akane karukom kumbalong yakane kabenta. Ban kenya kum ukpa kabalang udai banlong udai bandon ya kejing hikai keba ubat scam bat hok bat kejinget. Andrei kane kamut ba nomle setia kano kajing bakala hakajing hikai. Don kipor bawat hapedeng ki kepa balang ki bakrau Asem ya kijing bakala haki pentai jong kijing hikai. Andrei kane kamut baki don kijing IT lut jaka jinget kabahok bat kijing kongu bat kijing aine hakabalang babat scam hok ya kijinget. Wat ya kijing kuat kijing imru. Te banyas singutku. Usain Jerome uladon karkom keren ki kentien ki bakor berki penjak buram ya ki wei. But let's say day kijing bom don kijing sengurit men sem hau. Wala penlong ya ban kena ya Saint Basil wala da don dau wa udon kijing ya ro ya lade. Jing pen yuskong ya lade. Don jing aratin bakabalang mensua laburam ya bun kipakum kiriu kuit. Kiba let's say kimla satia ban light na kijing kena jong u devil's advocate. Andrei kabalang kapalait na kijing bakala the infallible church. Kalong kabala sedang ya kijing buram ya ki. Pat kilong kiriu kuit da kijing tikina kumju kum kitu kibahaki por hadin. Kibala yo ya kijing buram hakaduan tang hadin kijing bisyar kapabnia kijing pensisya kapaya tip paiba katkum ki ain jong kapalang. Aka kelumlang generally ngila ban ong ba kitu kiba kijing yo pateng jong kapalang kela ai ya ka kerteng riu kuj ya ki pendep ya kene kijing don kam jong kijing kuj kijing im. Kadak kapakadu jong ukpa kapalang kamenjur da kijing menjur da kapalang. Let's say kene kalong kebom syai na kini kiwe pat barok. Dadon kam pakan don kijing penpena pai ba kebai syai. Mereka biang ba kijing priang kalak ban pau na karkom jingle kijing pedon kam jong kapalang. Akarkom bejule ka patrologi. Kam nyau tang ya kitu kiba ka jinga keren ke betenrai kilong ki kepa bak jong kapalang. Andrei ka kentup jan ya baro jing tok Kristan. Kiba dei jong kata kapor mensua. Di haka patrologi kemud mritang kitu kiba ong ya ki kepa balang. Andrei kitu kiba rathok ha kitu kipor. Kiba labu jing tok ha kitu kipor. Kiba mensua. Kitu kinong tok kiba long sisa kibenta jong kapor jong ki kepabalang. Rei ki baduna hakaway ne kambun hakaway pat ne kini ki sauteli ki dak. Pada khot ya ki omdei ki early church fathers rela khot ya ki ecclesiastical writers ki dong thok jong kabalang. Di kum taru ki jing thok jong ki heretic kum Arius lakan thup hangta. Kum juru ya ki jing thok jong ki schismatic nakiba klat na kabalang Novatian. Andrei ki jing thok jong ki bomdei ki Kristan lakan tait no. De namarkane ba ya ki jing thok jong Philo but Josephus. Wala ilong ki ba kodor ha ki jing pule Japang ka history jong ka niam Kristan ka pa mensua. Andrei kim dei bentahok jong ka patrologi. Namar kinong thok jong ki kilong kiju but hakar kom jing kren syapang kata ka kentin ka kham persya ya ka jinga dei lang but kiwei kilong infidels. Di syapang kane ka jing ong ka jing wanra jonga long ba jong kani kini ki video syapang kini ki early church fathers wat ngiru ha ka jaj benriu jong ngiru ngidon ya ki jinga tu ya ki badai syapang ki kana
ki parom jong ki patemen jongi. Kum kanuksa kedon kawei hangi ke jingatu sapang kita ki kendai di ki kendai tong. Di ngan wan rai pi nakawei ke jing tho jong wei uleng tok soblei wa kerteng u Father Norbert Nodren Nongrum. Lo tho hakawei ka page ana hakawei na ki kwat jong u ka ba kerteng ka ying ublei. Ka ying ublei labu jing tho sapang kene. Hakador bar blei ke balai ublei ula ai ha u neutrep ya ka niam. Ki kendai hajrong ki baladon lang ki ladon lang ka ka long ka benta pakong san jong ka niam haba im haba yap. Ki kendai hajrong ki kwa bandon lang bat ki nyau hatibian. Ki larai bansa bat ki nyau hatibian lengba ki kendai di ki kendai tong. Hajrong ulum shilong ki kendai trep kendai skum lapen mi ya ki kendai di kendai tong. Ki nyau trep ki penon kam hakaniam ya ka kuj senlar ksiar rupa krem krok. Ki penlong ya ka koi syam ban pen kuj ya ka mensau mensnam ka terut ka smer. Ki penlong ya ka sum slek ka lin ka bam di. Di kum kata jinga tu a ka beri uhnya trep ru ngidon ki jinga tu ya ki ki badai jong ki por ki ba men shua. Di haka niam Kristan ru ngidon ni kene ki bagi ong ka patrology. Ki early church fathers, ki apostolic fathers, ecclesiastical writers ngidon kita. Di haka ni ka video ngakwa wan ra sepang wei na pedeng jong kita. Uba kerteng Hermas. Hermas. Wal im haki snem sispa saupaur sispa saupusan. Sispa san pusan. Edi kene dia edi. Di kidon kijing tho jong une keba kerteng the shepherd. The shepherd. Dia kijing tho ngan sa puli wepat ka video. Rei hakan ke video ngsikwa ban wan ra tang ya ka lam khmat ya ka jing thu sepang une unong tho ya kata ka thup jing tho ka bakerteng the shepherd bakerteng june udai Hermas. Ka muratorian fragment ka long ka tolong jong ka jing tip wa Hermas unong tho jong ka the shepherd ulong henmen jong upop Saint Pius Baningkong. Upala sensar kum upop kapor kumba sispa sopau hadu sispa san pusan. Na the shepherd hi ngitip ru kato ni kijing tip iba pela syapang Hermas. Kum kanuksa ulalong umrau. Hendrei hadien la pelai lut ya Uladon kalengka akalen tiba apdeng ke Rom bat ka kume. Hendrei uladu yakah namar ke jingdu ke kam kayi pateng. Ki kun jung kila ino ya ke jinget. Bat kila set kila ya kapor jong ke jing pensi tombeng. Bat ka tengah jung ka don ka telit ka bom la bantek lakam. Bat ka julong ke pas ngubha banyak kajia bat ka bakor. Aka jinga day bat itip bun ki benta ki bas ngau tenat. Hendrei hakata ka benta ka ba jeruat jong ke jing tip ka ba julong ka ba mentoy aka benta jong Hermas ngisem ba ngim dadon jing tip ba. Hendrei letse kene kamlong ke jing du ka ba krau Kata kapang Hermas. Di kalam Rang sapang kakot lene ka ese ke ba ulatho the shepherd hakiju kisnem cispa sopo cispa san pusan di dalam perang sapang kane kakot the shepherd kalong ke jing tho ka ba jrong ba ka ba don ki benta jong ke judging tu jing ipau umut
apocryphal apocalypse. Ya ka jing tho la benta haki lai benta ki bakrau. Ka benta ka paningkong ya kane la phia haki san lenong. Ya ki balakot ki jing yo ipau. Visions. Ka benta ka baar ya kane la phia haki kat ar lenong. Ya ki balakot mandates ki hukum. Ka benta ka balai ya kane la phia haki sipau lenong. Ya ki balakot parables ki pawar ki parsi. Kane ke jing tho kalong ka pakong san bah. Namar ke jing hikai syapang ke jing im tip hok tip sot. Ethical concepts. Pat namar ke jing adai jong ka. Pat ke sakramen jong ke jing pinyasup. Pat ke jing mapop. Sacrament of penance. Ladangi priang ya ke jing atu jong unong tho bom tip kerteng jong ka moratorian fragment. Bayakane ke jing tho la tho harom da u Hermas. Kakapor ba u henmen jong u Pius ulalong u bishop. Kata kemut hapedeng kesnem sispa saupo ba sispa san pusan. Makane du kadeka ka jili teu jong kapor bala tho yakane the shepherd. Andrei kadon ka wei ke jing e. Kaba ya kabala kan tho. Aki ka bentau jong ka ke jing yo ipau. Visions ka baar kata ka lenong ka pasau paragraf balhai jong kane the shepherd. Akaba ke jing atu kapen i. Ba u Hermas udang tho akapor o Clement udang im. Omdan jing arta tin. Badai u Clement jong ke Rom balamut hang ni. Ya ke jing laju penbait dak bamut ba. U Hermas letse ula sedang bantho ya katu kat ne benta jong ka jing tho ke bakam mensua. Henrei ula pendep ya ka kapor jong ke jing sensar jong men jong u upop. Mut i kumba hang ni la tho ya kane ke jing sedang jong jing tho nadu kapor jong une u Clement u balong bishop jong ke Rom. Henrei imat ula pendep ya kane kapor jing sensar jing long pop jong uhan men jong u Pius paningkong. Wat lada ngi pidiang ya katarik ke bakam hadin ya kapor jing sensar jong Clement kata kisnem kendai puar hadu si spa iwei mutka snem kisnem sensar kum upop jong u Clement kane ka ai ya ka jing jalan ke ba saupo hadu nripo snem akabala tho ya kane ka jing tho. Ka jing pidiang jongi ya katarik ke bakam mensua ya kapor jong Clement wa im kumba kisnem prapo kapen long susu ya ka jing ya kabala long lupa kapam dala ban long. Nrei aka jing tho kapasai ba kadon bun kabanta jong ka jing atu kabaya dei bat ka jing yo ipau bat ka jing atu lupa om don dau kababiang ban persya ya ka jing mut ba u Hermas letse ula syupnon kam ya ka kerteng jong u Clement na ki dau ki bari ne ki ba ka jing atu ta ki dak kisin. Letse ula penon kam ya ka tang ban pen i ba kata ka jing yo i kelawan hau hakapor ba udang samla. Ne letse ban pen i ba ka jing tho jong u kadon jing adei bat kapor ke ba mensua. Om don ka weiru na ki manuskrip buat ki jentho tenrai kepadon ya ka jing atu kaktin Greek kebaning kong aka jing pura parok kawe. Henrei takaba ya nujor bat ki lengkot lengkai na ki jing atu Greek the fragments talak ban bu renti biang ya jan barok ka jing tho. Lain no tang katokat ne ki senten ajan ke bentak kadu. Kajing tho kapapura kadang don hakaktin Latin pat Ethiopia. Pat kadon ru ki bentak ki barit
Kaktian Coptic but ke Middle Persian. Ya ke jing tho jong u Reverend Mick ne la kampiang no ya ke banyak ke ne jing tho jong u ne Reverend Mick ne la kampiang no ya ke jing tho jong u funk ke volume ke banikong jong ke we ka thup jing tho ke bakerteng Patres Apostolici. Di kum tu kene ke lamprang Jepang kene ke jing tho jong une u Hermas jong une u Hermas di kumut le imene ba u une Hermas ula dei ubreu ubadon na ka jong ka kurim bat ki kun ki kti di kata ka dei ke jing tu Jepang ke jong u ingin saya peteng biang ya ke jing pule ya ke jing tho jong kene ke benta ke bakerteng the shepherd ya ke balak tho da une u Hermas kalau ka basutnat ban pule ada pule ya kene barok ka wei ada serang bukut ya kene the shepherd kalau ka basutnat kalau ka ba ai jingmut kalau ka ba ai jing hikai yangi bat kepen yangi bun ki ai di nana ka dau ngawan raru hasapi ya kene ka jing tho jong kini ki pabalang om detang jong Hermas jong kiwe ru long ki basutnat par ki long ki ba ai jing hikai ru yangi don ki na kini ki na pedeng ki pabalang ki ba ai ngi jing hikai ki ba ngim jupoi perkhat haba ki batai ya ke jengmut jong ke jing tho ba khui jong ke Bible ingin saya wan sa kitaru kat adu bangin poi sa kata aku beli pi we nam ta kapor ke jong pi tapi penle jumut aku kini ki video pan sengap dengan nget kane ke channel kaya rap ya pi pan nang roy ake jinget jong pi ake jing tip nomar ba ngi nalor ba ngi layo e baptisma ngi degru ban bsa ya kane ke jinget ke bangi la pediang oi don na pedang jungi ngi la pediang ngi jinget kum ki kulung ngi bom tip e ru em biki pai ngi kila ayang pateng ngi kane ke jinget la ke bara ngi sayeng mane ban yo baptisma yo ke the ke tho ke jer teng jong Trinity jong way blay lai way dia nomor kata kon men ko para tengin dia yat sakmat nginom sa kut sa teng dia ben kiu irat sakmat aka jing tip ya la ka jong keniam ka jing tip ya la ka jong jinget ya ka e ka ka tolong ka tenrai jong jinget jongi bangi ya pule mensua e ik papalang kila hikai bat kumno kapoi syadu syakine kisngi kipor ki jongi bat kumta ingin satip sisa kap kabau jisu ulaseng kalong kumno mensua kalayat kumno kalapoi kumno hadu kene kasi pementa atau don em kejing per apedeng di karbangin ayat ngisatip kumenta kasiru inglatip ke taki innovation taki Aryan pergi kuwe takasing don kini arteli ngitip bagi don rugi bahikai bakala bagi blaklat nak kebalang om de tanga kapor jo Martin Luther di kumta kalau ba mentoi ba ngintip sapang la ka jong keniam try kur kuye pi iwe second 4 next video